Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun ready go batamai ka bas kem bat bidor. Ha ka khatwai tarik unai wiang Jarjar arpo. U moderator barem jong ka Ribhoi Presbyterian Synod u Reverend LS Nongphlang ula plat Paidbah ka kot belatho da Reverend DS Roy Mukti ya ka bala kerteng ka Shlem Saiñdur u Khristan Jarjar bat u Blei ha ka jingalang ka belalong ha Synod Capacity Building ka badan ha Mission Compound Shillong u Reverend DS Roy Mukti ha bakran ula yathu ba ka jingtho jong u ya kini ka kot kalong ban pasat lem ya ki jingikai shikireu ngaj jong ka balang Kamtam ki badan cikisnong ki bakam kendong. U Reverend LS Nongphlang habakren pat kum kongsan uloong baka jingpin mi ikne kot kalong hakaya ka biang pha khnang baki pat runget jong ka balang kin yolat ban kham ngam jiliu ya ka jing em bat ka jingai Khristan. Ji habang pule ye kene kot ngasem bakalong ka kot ka badon kam bat ngasmil ban om ilalak ban penni hakapor kabadon kampahan kamtam na kabata kajimsa ya git khot di balang hagi balang ki bapher ki district bat ki presbytery kerpan po Ribhoi Presbyterian Synod bat na bata ki wei ban kiba lang ban yo ban pule ye kene kon namar bangalayat nong ba ye kene kon ngasiam ba unong tho ulat tho bnia bat ula batai bnia na benta bagi ba thiet bat ki ba pule ye ka kin snu thu bat kin shimru yakador jong kane ka jing tho ka bala tho ha kane ko nalor kata ngasngu ben om ba kane ka kot kabai pastor DS Mukti latho hagi singeu jungan yilak berpendun kam dari balang ki distrik Presbytery ru lene hadu kasinon wat haga leadership course nag benta kitu ki bawan ban pule ban kham su thu ya kekam syarai balang nalor kata nasngu ben om ba kane kekot ki balang ki distrik ki presbytery kila ru ban thet bat pendon kam yika wat haga ba ai price hagi school ba